Oh my god. What are you doing? What are you doing? That's an oarfish. Way begini kita kan, kita pala, bat kita syatrai cakap duriau bat duriau san, kila lek bed, kila lek kencak kumne, kaba mut kadon kadak sniu kaba syirkai kaban selat ya kene kapertai kejongi. Katkum kata ke jinget, jang kinong Japan, lani kata ke Japanese made. Kila itu babon sin, lada uneu cai doka uba jerong kumne, ulebid, wan mi kensan siapa jerong kaba mut kaklam ka jingjia kaba sniu kan saselat bed klempep ya kene kapertai jongi. Ka jinget cekinong Japan chapang june cai doka, ambak sungai klebid, ambak sungai kana hamsaya. Henry kinong Japan kita peni ke jing sisha hakipor ki baladap baman kipor lada uneu cai doka wan mi kabamut ka jing jas neu kajuan selabet ya kari Japan kumta kane ka jing mi jo uneu doka menta sahisin hakane ka kinti ka bamenta amba umi hapo kari Japan Henry umi hapo kari India jongi kumta menta ki telong kubar wa per ki social media ladap mam da une udoka haden bolon mi kensan hang ne hapo kari India jongi hak baki paj bak le share le ong ba une udoka ulawan mi ula kertat yam cejrong cejrong duriau hapo ka jela Tamil Nadu kumta ki paj bak le share ki social media bat kila ong ba ayu ka ban sajia ya kari India napa kari India menta kalamat lupa ya ki jingjia ki basosi ki baladap bat ki ba pingthang sisha kumta ki pai ba ki belasaki ya kene ke jingjia hapo Tamil Nadu ki laang bakari India ki pai ba bat khamtam ki basa ajan duriau ki dei ban long ki balai ready na baka jingjia ka basniu yo lese kan saselat kumbalamut kumbalanget ki nong Japan haba pai che une udoka ude ba kumba Syahjar mitar chapo cakap duriau bad ubamwan mi cajrong cakap duriau bad ba embek syaki caka badum teleu une ujai dua khala tipum tau orfish bad ubala lu banjrong hadu kumba kadwe mitar ai une udua kha umdei ubasneu lane ubamai ubreu henry ubreu ula ban keta bad ula ban bamru ya une udua kha kumta ya uneu cai doa haru la si ai kertang da uta domesday fish la ne uta udoka bonra ya ka jing sajia ka bashir kai ya ka pertai bad dealing ba kane ka jinglong ba khla ju ne udoka kumta ki pai ba hakeleng setelak caka pertai bad om takari Japan bad tang sumi khla une udoka shalor ka ba mod kila sapting bad kila pen kre lupa na ka no ka jingjia ka basneu